Ha ka jingïaleh ban wanrah ka khuid ka suba ha ka shnong ka thaw bad ban pynneh pynsah ïa ka nam kum kawei na ki shnong kiba khuid tam ha Nongpoh, ka Dorbar Shnong Mawdiang Um Nongpoh, Ri Bhoi District, ha ka 15 tarik u Naiwieng 2025, ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid paidbah ïa ka shnong ka thaw lane ka cleaning drive kaba la ïashim bynta lang da baroh ki nongshong shnong katei ka thaiñ. Hadien kane ka la don ka jingïalang kaba la wan ban ïashim bynta lang da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Matthew Makdoh, MDC ba shu sieh ka Nongpoh Constituency, kum u symbud kongsan, u Rangbah Shnong, u Bah Linus Lyngdoh, uba dei ruh u Lyngdoh ka Raid Nongpoh, u Bah Kyrmenlang Uriah, Editor in Chief ka Shillong Mail News Channel, ki nongshong shnong nalor kiwei kiwei pat. Ha kane ka sngi la ai jingïarap ruh sha ki briew kiba don jingduna ha ki dkhot met, bad kumjuh ruh ka jingpynkup burom ïa kiba la noh synñiang bad ban ai jingshakri ha ka kam shnong. Na ka liang u MLA u la noh synñiang ruh da ki kor computer sha ka Dorbar Shnong khnang ba kin lah ban pyndonkam ha ki jingdonkam jong ki. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, na ka liang u Bah Kyrmen u la pynpaw ba dei lyngba ka shnong Mawdiang Um kaba la pynheh pynsan ïa u bad ban long kumba u long mynta. Nalor kata u la ong ruh ba u sngew sarong ban ong ba ki nongshong shnong katei ka shnong ki tip ïa la ka longrynïeng bad ban bat hi da lade ka kam khaïi pateng bad ban pynmyntoi ïa ki samla katei ka shnong. Haduh kine ki sngi ngam shym la ran dien ban ong ba nga dei u nongshong shnong jong ka shnong Mawdiang Um, Ri Bhoi District. Haba nga leit sharum shaneng ha Ri Lum Khasi Jaiñtia, haba ki kylli ki ong phi dei na ka shnong aïu Bah Kyrmen, nga ong na ka shnong Mawdiang Um. Ka shnong Mawdiang Um kaba don ïa ka khana kaba long ka nuksa ïa kiwei kaba ngan sa shu batai lyngkot kham hadien. Namar ka dei ka shnong kaba la dep ban kdup ïa nga naduh ka jinglong khynnah ba la pynsan ba ngan long kumba nga long kumne. Ka dei namar ka jingïoh jinghikai na kiba bun ki longkmie ki longkpa ha kito ki por. Kiba bun kim shym la don shuh kane ka sla pyrthei, hynrei ngam klet ïa ki kyntien ki jingsneng ki jong ki haba ki ju ïai kyntu ïa ngi kum ki khun samla ha kito ki por kiba la leit noh. Sngewkmen ban ong ruh ba ka shnong Mawdiang Um ka don ka jingïadei kaba jan tam eh ba ka jingim ka jong nga ka dei namar na kane ka shnong nga la ïoh ïa ka jinghikai kumno ban long ki nongïalam ha ka imlang sahlang. Haba nga im hangtei ha sor Shillong mynta nga don la ka jong ka bynta ban ai ka jingshakri bad u synñiang u bynhei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kaba dawa ïa ka hok bad ka jingshisha bad kumjuh kumno ban ai ka jingshakri kaba khlem da ïapeiñ ne compromise ïa kaei kaei kaba ym lah ban long. Haba kren balei ngi sngew ïeit ïa kata ka shnong Mawdiang Um, ka dei ka shnong kaba la ai ka nuksa kaba bha tam ha ka jingim ka jong nga, ka dei namar ka jingpynim ka jong kane ka shnong ïa la ka riti, ka riti ka dustur. Lada nga trai kine ki samla kane ka juk kaba mynta kin ym kynmaw. Hynrei ha ka jingim ka jong nga ngan kynmaw ba haba i mei jong nga i wan sha kane ka jaka la ithuh ïa kane ka shnong kum ka gari khana. Hynrei ha kito ki snem kaba nga kynmaw ha ryngkat ki rangbah, ki don kiba la khlad noh, ki don kiba dang im ïa mynta, ki jong Babu Morris bad kiwei kiwei de, ïa kaba la pynkylla ïa ka kyrteng jong ka shnong na gari khana sha Mawdiang Um. Katno sngew sarong ban ong ba ngi ïeit ïa la ka jong ka ktien, ngi ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad dei na kane ka daw ki dang bun pat sa kiwei ki bynta kiba nga ïaid sharum shaneng mynta, nga sngew sarong ban ong ba ki briew na kane ka shnong, ki nongshong shnong, ki para nongshong shnong na kane ka shnong ki la tip ïa la ka jong ka longrynïeng ka jong ki, kata wat ha ka kamai kajih ruh ban bat ïa u shabi ha ka kamai kajih ka khaïi ka pateng. Ha ki por kiba ngi dang khynnah, ngam dei ba nga kren ban ong ban kren tohmet ïano ïano. Hangtei ma ngi im hangtei ha surok, kiba bun hi ka kamai kajih ka dei jong u bar jylla. Hynrei ïa mynta nga ïohi ba phi ki trai shnong phi la bat ha la ki jong ki kti Bad ka long ruh ka jingmyntoi namar kiba bun ki khun samla nga ngeit ki ïoh ïa ka kam ka jam ha kiba bun ki liang. Kane ka dei ka jinghikai kaba ka shnong Mawdiang Um ka hikai. Bad nga ngeit kin nang pynneh pynsah, kawei ruh ka dei ka jingïeit, wat la ki don ha ki khep kiba mynshuwa ba don ka jingïasngewthuh bakla, hynrei bunsien hi ngi ju wan sha ka jingïalah ban don pat ïa ka jinglong kawei. Kane ruh kawei na kita ka nuksa. Na ka liang u Bah Matthew u la ong ba ka khuid ka suba ka dei ka bynta kaba kongsan eh ha ka imlang ka sahlang, ha kaba u la pynpaw ba kum ki Khasi ki dei ban smat ban pynkhuid ïa la ki ïing ki sem na ka por sha ka por. U la ong ruh ba ka long kaba sngewsih ba bun ki briew ki bret pat ïa ki ñiut ha lynti syngkien, bad kumta u la kyntu ba kumba ju leh ha ïing ha sem, dei ban pynkhuid ruh ïa ki lynti syngkien. Ka khuid ka suba ka dei ka bynta kaba kongsan eh jong uwei pa uwei u briew, naduh kiba rit haduh kiba la san. Bad kane ka long ka jinglong jong ngi kum ki Khasi ba ngi ju sngewtynnat ban pynkhuid ïa ki ïing ki sem ki jong ngi man la ka sngi bad man la ka por. Khamtam ki longkmie, lada ngi kylli jingkylli ïa ki, ka kam kaba ki trei ka long ban pynkhuid ïa ki ïing ki sem bad kumjuh ruh ki phyllaw ïing ki jong ki. Hynrei kane ka jingïakynduh lang pat jong ki nongshong shnong kaba shisien shisnem ka pynkynmaw pat ïa ngi ba ka dei ka bynta jong ngi ruh ba ngin pynkhuid ïa ki bynta kiba long ruh ka jingïapyndonkam lang kum ki lynti ki syngkien, ki jaka shnong, ki jaka thaw. Te hynrei sngewsih ban ong teng teng ha kane ka jinglong ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba hapoh ki ïing ki sem, ngi klet pat ba ki lynti ki syngkien, ki jaka shnong ki jaka thaw, ki dei ruh ki jaka ki jong ngi. Pynban ki ñiut ki ñiar kiba mih na ki ïing ki sem ki jong ngi, ki bret ngi bret ha ki jaka shnong bad ki lynti syngkien. Te dei namar kata kaei kaba nga kwah ban buh hangne ka long ba ki lynti ki syngkien, ki jaka shnong ruh ki dei ki jaka jong ngi hi. Te dei namar kata ka dei ka bynta ïa kaba ngin pynkhuid ban pynsuba ïa ki bad ba ngin wanrah ruh ïa ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi. Ba kane ka thymmai ñiut ka dei ka bynta kaba ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta. Na ka liang u Bah Mayralborn u la ong ba ka jingleh khuid leh suba ka sdang na la Rympei, bad kumta u la kyntu ïa ki kmie ki kpa ban hikai ïa la ki khun ban long kiba leh khuid leh suba. Nalor kata, u la ong ruh ba ka sorkar ka pyrshang ban wanrah shibun ki program ai jinghikai, hynrei ka long pat kaba sngewsih ba bun ki nongshong shnong kim ju poi, hynrei ha ki tamasa ki poi da kiba bun ngut. Khuid leh suba ka dei kaba kongsan haduh katta katta. Ka nuksa kaba rit eh kaba nga kwah ban kylli ïa ki nongshong shnong. Katno ngut na pdeng jong ngi ha kane ka por, haba ngi dep bam ja step, bam ja sngi, bam ja miet, kiba sait ki pliang la jong. To ïa jubab ha lade, nai pyni da kaba rah kti, ngin ïa jubab ha lade. Ngan pynthikna ïa phi ha kane ka por nga dei uwei uba mlien ïa kata haduh mynta. Haba dep bam ja, hap sait ïa ka pliang la jong. Hikai ki khun ki ksiew ba kin leh kumta. Kane ka dei kaba rit eh. Ba ngi sait mlien haba ngi dep bam ja ha ïing, ngi la shu bret ka pliang, ngi buh hangto, ngim pynkhuid, ngim. Ka lang ka jingbuh um ka jong ngi dap da ki pliang ki khiew hangto. Por tlang lei te ngi haduh mynstep ngi khlieng jingkhlieng. Ki daw ki don shibun, ka lah ban dei ka jingjaituh, ka lah ban dei ka jingkhriat, ka lah ban dei ka jingduna um, bym don ka um, bad kumta ter ter, ki don shibun. Te kaei kaba nga mut ban ong ïa phi ha kane ka por, para nongshong shnong. Ka leh khuid leh suba ka sdang na rympei ïing. Naduh i pliang la jong, i sopti la jong ban sait. Ka met ka phad ban sum ban sait. Ka kamra ban leh khuid leh suba. Ki kamra shet ja, ki longkmie jong ngi kiba smat kiba sting ban pynphyrnai ïa la ki khiew shet ki khiew tiew. Na rympei ïing shuwa. Ki don shibun ki longïing kiba leh kumta. Ki don ruh shibun ki bym leh kumta. Te ka dei ka jingkylli ha ngi ki nongshong shnong, ha kaba ngin sdang na lade, na rympei ïing, ngin hikai ïa ki khun ki ksiew ki jong ngi kumno ban leh khuid leh suba. Ki khynnah mynta lei kiba jaituh ban sum ki bun. Hap pynbor. Hap ong shi ong, ong shi ong to kheli sum. To ki don kiba ïoh ka um ban sum ha ïing. Ki don kiba hap leit sha ki jingïar um ki wah duid kumta ter ter ban sum. Tang ba shi di sum. Ban leh khuid ïa ka met ka phad. Namar kata kum ki nongshong shnong, ha ïing ha sem ki kyrpong ïing ki lynti ki syngkien, ka long kaba kongsan ba ngin leh. Ka sorkar ka pyrshang ban ai ki awareness ban pynsngew ïa ki nongshong shnong. Kawei na ki daw kaba pynmih ïa ka jingpang khih shoh rit, ka malaria, ka dei ka jingpynlang um ka jong ngi, ka um kaba sah da ki bnai da ki snem. Ha ki kaiñ pyrjong na kylleng sawdong ki ïoh pynshong ki kha ki pylleng ki jong ki hangto, bad da ki hajar da ki lak tylli ki mih hangto. Ki saphriang ki jingpang bad kumta ter ter. Ki nongshong shnong kiba ïeit, ngi sngewthuh lyngba ki jingpynshai, lyngba ki tnat jong ka sorkar, ka lah ban dei ka Health Department, ka lah ban dei ka Social Welfare Department, ka lah ban dei kiwei kiwei ki department. Ha ki awareness program kiba pher kiba pher kiba ju pynlong da ki tnat sorkar ha ki shnong ki thaw. Nga ju lap haba ïadon bynta ba ngi ïaleit kumto, ki kham duna kiba wan ban ïashim bynta. Ngi la ju ïohi ïa kiba kum kine. Haba don ka awareness na ka bynta ki nongrep ban hikai shaphang ki kam rep. Haba don ka awareness ban hikai kumno ban leh khuid lane ban lait na ki jingpang ki jingshitom. Haba don ka awareness shaphang u drugs. Haba don ka awareness shaphang ka shongkha khynnah. Ki kham duna ki nongshong shnong kiba wan ban sngap. Lada ong ba don ka rock concert mynmiet, dap ka madan. Jaka u kjat um ïoh. Ka jingshisha. Te namar kata, kum ki nongshong shnong, ngi tip eh ïa ka jingdonkam, ngi sngewthuh ïa ka jingkordor ka jong ka, tang ba ngim leh. Ngim leh. Ngam artatien ban ong ba ka Dorbar Shnong Mawdiangum ka la don ïa ki jingmaham shnong. Wat nongdih kia. Hangta hi shong ki nongdih. Wat nongshong ha ki jaka kiba dum. Don hi kiba shong hangta, ki leh aïu te eh ban tip jaka ba dum te. Wat nongpynkulmar shnong. Wat nongmyhala hapoh shnong. Ki dang don hi kiba leh palat kiba pynkheiñ. Bah Linus, kum rangbah shnong dei ban don ka adong shnong kaba eh. Ïa kiba pynkheiñ ïa ka adong shnong dei ban pynsaja. Dei ban pynkhlaiñ ïa ki VDP, Village Defence Party. Ka sorkar mynta ka la pynkiew ïa katu ka jingai ka nongriam na ka 300 sha ka 3000. Ban pynthikna ba ki Village Defence Party kin trei bha ha shnong, kin pahara ïa ki shnong. Bad ba dei ban pynthikna ba kin don ki ID card kiba biang napoh ka office jong Superintendent of Police ban ai ka list. VDP MFR. Lai ID la jok. Pat jok re. Dei ai noh ka list ban ïoh ïa ka ID card namar ba kine ki fake VDP ruh ki bun mynta. Kiba leh kum ki VDP tang ba kim dei. Ma ka shnong jong phi kaba la heh te. Phim lah ban tip ki ruh shim kabu ki don. Pyntip shapoh ka office jong Superintendent of Police ban ïoh ïa ka ID bad ha kajuh ka por ban ïoh ruh ïa ki tiar. Ki don lai tylli ki tiar kiba donkam bha na ka bynta ki VDP. Kaba nyngkong dei u lathi ban bom briew. Ba ar dei ka torchlight ba phin shang shnong ban pahara ka por ba dum. Kaba lai dei ka shatri lane ka raincoat ha ka por slap ba lyiur. Kine ki tiar phi lah ban pan na ka office jong u SP, nga tharai hadien ka budget jong u snem 2026 kin don hi jingpynmang ha ki por ba la dep ki la ju ai hi ki tiar. Kin nang lah ban nang ai shuh shuh lada na ka liang jong ka office jong u SP kim lah ban ai ki tiar, ka Dorbar Shnong Mawdiangum ong ïa nga. Ngan sa ai ma nga na ka MLA scheme. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.